Ngi la pyrshang ban ai jingmut ïa ka BJP hapoh state ba kin treikam ïa ka LoP kaba nyngkong, ka kam border, inter state bad international border. Nangta kiwei kiwei ki kam development, la ka dei ha ki health sector, power sector, tourism, bad kiwei kiwei, khamtam ïa ki shnong ki thaw ngi la buh haduh khyndai tylli ki mat na ka bynta ki shnong ki thaw, bad khamtam ki VO, ki SSG, ba ngi la pyntyllun shuh shuh ïa ki scheme kiba wan direct na ka sorkar India. Te ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh na kiba bun balang ba ki ju pynpaw ba ka BJP ka dei kawei na ki party kiba ñion beiñ ïa ki kynhun balang Khristan ha kylleng ki jylla jong ka ri India, kaei kaba phi don ban ong halor kane ka mat? Kane ka bynta ha jingshisha kum ki nongshong shnong jong ka ri India hi ngi long laitluid ha ka niam. Long laitluid ha ka niam. Mano mano ruh phi lah ban mane laitluid mo, la phi dei mano mano ruh ha kano kano ka niam. Kiei trai ki nongrim kiba pynlong ïa phi, phin sngewskhem ba phin ïoh biang ïa ka jingjop ba kita ki nongjied kin thep beit ha phi? Ka nongrim ka long ba namar ka jingtrei bha jong ka sorkar India, khamtam ka jingïalam jong Prime Minister Modi ji. Kiba bun bah ki development project jong ka constituency jong ngi, lada ngi peit khmih baroh khoit ki dei ki central project. Haduh mynta ngam pat ïohi kawei ruh ka state scheme kaba success hangne ha constituency ka jong ngi. Tang ki central scheme kiba long success implementation.